ki Khubor ka Bate TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Dangaka kakandai trik menta ubunai yayong menta kasnam arajar posau. Ila sakhi yagi jingmi kinong shnong nalagi Jong giyeng habarok kue ke jela. Banjit thamai yagi arngut kinong mi khaman syakiyeng dorbar tauan keri haka parlimen hanong ba Delhi. Napedeng bungut ki kertong ki balaya khun yakini ke election MP manuban ram bar manuban job tangkapor ke ban batai kata haka snginyo vote haka sautrek ubunai jiliu mentahi kasnam arajar posau. Hakimat terekam Jong ki kertong ki ba kila terwa syaupat ba haswa ke election. Omlak benlen bahaki manifesto Jong kimat ki bakilation kim dia per palat na uwe ukurtong bat kewe pan kabalek se gila ban ong ba kala penklumar jumut ru yakipat ba henry kam per kata henry lingba kani ke Khubor haka jengkeran bat uwe ni kiru syampang Jong ke jela dongnya skam ki ide kita ki kam Jong ki MP ba ki dei benle Nalor ke jingasat yakimat ki bakila bu hakamat Kejeng ong jung pi halor ka issues kidai ngaru apa ngapet ki issues ngalap ki di kita hai keju mo nya keren ka CA nya keren ka uniform civil code nya keren ka border issue nya keren ka ILP nya keren ka border dispute ti kadai ka ong mo pi ki pat ba ki pet ya ka manifesto de se kitu ki paperkhat kham tam ki ba ki perkhat kumnu kin pin ye pher ya away candidate na kaway namar lada ki kren ni kajo phang hanga ka hanga kadehi ka unu candidate bokren ya ki details the beauty lies in the details ki ong mo general brokhat la ban kren namar ba pinong nga apo si kata brokhat ki la ban kren mo di henry ya ke specifics kebadan kam sisa nomor ba haba u MP jungi ulech tisha sa parliament kai ka role jung MP ka role ka jung MP ka way ni ka role ka dei ban pass ki bills ng government haba konra ban debate ni kren hlo ki bills ng government let's say lada umdei na government ula nora ka private bills ng private member bills ka apat kalong ban oversight responsibility ban pet jung terikam jung government kataru ka kamram jung MP kumnu ka government ka terikam kumnu un oversight kumnu un le kata da ka ba ukli jing kli haki question ask mo ka baju dan haka manna session ula ban kli kata dei un upelong accountable ya government executive ti hudai ru uba udon kam ru ka wai ka rule kalong man pass ka budget ka padam kam ha namar lada ka budget ng government kampas ka government ka kelon apa men no ka kalong ba la sarem apa floor jong house ti ki role jong u MP ki rong bobot but ka wai ni ki role ba kham dan kam le se u MP banasani kalong ban raise ki issue ki issue ki palong le se ki bakta ma ni ha ki 0 hours ka provide dan kanu ki issue ka bakta ma ni nasionalis ngila da kami ki issue mo ki ba yede kami ap kam ing bujungi hakum kitu ki por UMP jungi ula banyen buat ban keren buat wahapan keren buat yo e kalat hakum kitu ki por ban keren kam tam la da ki issue bakta e jela jungi ki jej ban jungi ti kum ta ka role jung UMP kalong ka bobon nre nalor ka role jung UMP hangai ken ka be dei bat parliament kadan ka role ko jung MP ka belong beyond parliament uri representative jungi jong kejela jungi jong jaj bendri jungi hang thia Delhi hakwa ka center of government hakwa ki dan ka government ka power center ka dan hang the umdai tang ka government ka dan hang the ka power center ndai ki dan ki embassies ki dan hang the ki foreign countries ki international funding agencies ki dan the par khot ki dan Delhi
But kamu MP udan ke akses iki ngamong kolong besuk you MP ban you access nrai na marbodu MP ka kamsuk you ban you nu citizen jong jela jingi ban you access ban you kendo ki ministry ban rung ki ministry ban kren ban bodien ki kam ki bde jong jela ban kren ki embassy mo ki kum i ka Japan kolong interested ba ban invest state jingi kamu MP representative irrespective na kono ko party one maraba village TV represent ka jela ula ban kren yaki donor organizations te donor agencies kum ka jika ni kiu ki ban invite iki ban one state jangi ban ai ka presentation yaki hoi philap nong ka tarik ka kamram jong ka sarkar jala ni kum MP ula ban le tam dan mala ban khang yu ti udan itu ka role ka dan kamma ka ba udai representative jangi omtang hapo kayeng darbar ka lok sabha parlimen nrai kumjuru sabar sang parlimen hangthi udon kamru kum MP ban network but kiwi ki MP across party line sometimes we don't come ban promote ka interest ng jela jong ngidan kum ba saupu nyongut ki MPs ki bden ki ST na reserve seats saupu nyongut but manta ay ka uniform civil code kadan kajing persya na kini ki MPs ST kiba one ka ST seats reserve seats bagi ang bayo kakta ya kerti dostur jongki ST ti UMP jungi uhap ya keren uhap ya trailang batki om nakanung ko party kila ban cross party lines uhapnya kanang bakila ban ya raise lang ki issue bakta ki STs hakum kita ki platform ha parliament ni saba udai ruwei khot na ki arpsan ngut ki MPs jong ka north east hangtar udan karul bi gila ban ya keren hang ning ya mong way out nyala bandan ke jinga pair jengmut parti na kumni kumtai hakapor bay election way phil achap election UMP hap tre per kiwi ki MPs manta fitip bahan north east ni promote by industries and over the years naduk nai 1997 ka one ka first north east industrial policy manta pinap ka sarkar kami ka penduna mai ki support manta ki industries ti kadan kanika MP forum jukun north east ka baju kendut na kapor barka ki kendu ikni bos sarkar ban keren sepang kumnu ban ora ka jing development ki industries bagi koi kumnu ban la ban kersan ki kam ki jam ni ha jela ka jing te kumta ka role jong u MP kam dai tang ban keren ban tainia teng tengi sutu modan ki bre keren na poi parliament ngan tit mi ngan kata ali kan mlong nomor ba tang ka por ba pinyo ro hang tai kam dai ko busuk ni por ba alat la fidele ni parti parit pio tang det ka por hoj ka wei ni ki lada new MP u naka u job kawai ni ki ai ki unyo kalong as a first time MP unyo ka por kham kulut la pipet ki por baladam ka song house speaker andre dan gi speaker uba ai por kham kulut ikini ki first time MP ban keren first time tu yo let's say ko 1 minute 2 minute ka dai ka bobon te ka tu di ka por ka ba u hapan impress u hapan on ra ki issue ki bede jang jela ban keren nama ka tu di ka platform ba unum yo ki unum yo ban keren ha parliament bat lamba ka parliament ya brok koi ka ri kijungi let's say pertai pas ngap te kum tak role jong MP kalong badan kam but kum ki nong snong ni ngi ban khap na sa bangin jet UMP ngi kwa MP ba ban let sedel hi ban ra yak ta ka mo ka jing kijungi kijing nong kam jungi te ba ka wan pat ka manifesto ko mapi ong ka badai ba ki manifesto ki long kumju nga set ong MP ka basuk ban keren ni ki bala munu ro ban yeng nga apo se kata ndai we have to go beyond ya ki issues ki bade yang nganong pi ngang ding no hikai ka ka banga expect no MP nganong pi higher education nomor ngadi school pa nehu higher education na pipet ki colleges ki jungi mentang la implement ki NEP mo NEP ngi di bandan multidiscipline ka college ka di bandan but arts but commerce but science khna la puli kat bomon Nalor kata ki science subject mentang idan kam science subject ki ba mdai tang ki to ki botany chemistry bom cha ki ba thamai artificial intelligence gidan kaman offer ki courses kum tu gidan kaman offer ki courses belong biotechnology biochemistry bakam no ki bala ban ai ki lat ki bakam ha yu khna jungi hande kan infrastructure kam don puni college kim don infrastructure ngadang wan man kanis ki college kin ngondong cha garo hills ni stai kum controller ngalap ba ka infrastructure kam don te namta kata kadang ka scheme jong ka central government kami ong ka rusa no ka rusa ka scheme ki yo ki college ki yo ki hokrur hangtu ni namar ka north east New York 9% New York sarkar 4% sarkar kami 4% kawan naga state government
Ni UMP jungi let's say lada umdai ro kuran parliament ro unre habu kendu ministry hulet kendu your minister na officials unhap keren ban baka de ban ka special allotment hapok rusa ya ki colleges are not east nomor tang dia ki college ki badan hasor ki building ki internet ki infrastructure ha sab senang kondong kamdan kum kata tingi expect you MP jingi bun keren kita kum ki poi ka borok bala ban ong bangin kentiu ka ya ka pule putih hendak kumno fin kentiu kata ka dei bangi di ben kelinu MP jingi ka so kas kebalong spesifik detail ka ba dan kam ka ba an nong pi ya ki school Peit ka ki school jing to infrastructure ka wei ni ki school nga di uskatri jong managing secretary jong school tang sto train teachers ki nong hikai ki balong train ki patip pen hikai kumno ma om tang subject pedagogy kumno ban hikai ki ya ka subject ndai tang phang ka subject ndai kumno ban hikai pen sto kena menora ke interest ka maths kam tam ki science ngiran kam ki train teachers mentah kadang kani ke program juga government ke ki sedang temai ki yang ka ITEP integrated teachers education program saus nam pihak pulih pinyo degree mo education but ka major pinyo aku ini interdisciplinary subject hang tur ngin la babu ni ki colleges ngi ki kwa men sedang kani ndai ka infrastructure kan dei gawai tingi kwa ba UMP jungi lada u keren ulet Delhi Nalor bu keren parliament ki issues ki ba broad ki ba dan manifesto ya kini ki issues ki bedai ba ki ba wanra ke jing kentiu ya ka pulih putih ke state jungi uhap keren special funding ki for teachers education hak jala jungi nomor wat lak sarkar kanu sarkar bawan sarkar jala kan kwa kat ba ka kwa ban promote education ka problem juga kalong ba ka pisah jang sarkar ka let tang man save ka salary jungi nang kai manong ke train gini kita mendan show kanu sarkar bawan nomor himdan ka khajra jong tikum kita ki specific issues ki bangi ngihapan keren mentala da Peit hajala jingi ya education bon ngi pule tangi arts stream ko dominate kini ki vocational streams skill based streams ngim daran than mo tementa kum kan hu kadan kani ka Hawaii jan ngi lastang ko ka campus ni angka Dean Dayal Community College hangtu ngi thumu ban ni kai tang ki skill courses khrang ma u khna ula bunlong very good plumber pi national yang ngala jasna yang pi national yang pitip ba ya u ban connect ko hiyeng yon ra du khasi ndrai ban le ki fitting part hiyeng ha ban le hi komod ikini shore yon ra du buri no bar number balik kilong highly skill la kadai conceal plumbing ka brai hapo ka wall la film le bha la ka leak la shalis ki kan kulmar tingi yit ki bri ki ba nabar jala ki batre no hitip ka finishing ki tanan ti hakum kini community college ni la man hi kai hi khna jong kumnu fin le an kapa nga teng ngasat lengo ba kini ki wan kini ki beri bana sabar ki banang mai kini ki plumbing ki kita tang steng tak kelong ai hajar asia jar nyap chu ai bet namar kalam skill based work mo ti ni dan kam ki khna kini fittings ki electrical fittings ki tai hangtur gi nang kam train te kum kani ga dinel community college ni thumu na ne hu ban le kum ta hawai jer ngela dan ka chaka ka ba he ba snong kal ai ni ndre ngim dan ka fan menta na ne hu karang duna tingi expect MP jingi unlet Delhi Nalor ba Ukraine parliament ni ki issue ki bahe ndai kini ki issue baret pi teng kini ki issue bahe ki sa am tu ngidan kam ngila dan 6 schedule dan ong ngidan kam sok kata ka protection kata ka we ka act pat mo te ngam ong ka bamdai ndai kita ki suya chia ti jing kren man la ka sansnem ngimi ndai kini kita ki long badan kam ndai kini ki baret larang yo funding ka babhanak sarkar ke lembaga intervention jong MP ngila an penyahat ka campus ka babha Dean Dayal Community College apa kena cungkin mentoh sengidan kam yu MP jingi bon keren kita health tanah education village ke health lara pipang menta kadang kan negrim sendiri bon nangi ya ngi api petang selajur ngi licha do sha velor ne final sha velor lai kadang kasih yang bon ki bedap ento balai apa ngidan kan negrim ngimla namar ngi upgrade kan negrim ne ti don ki MP jingi ki bala jukren kan niru unu MP boleh unhap keren ni kata mengiladan ke negeri senang upgrade ke negeri more department more specialization kerana menginum nan kam menlet lu syathe bulut kepisah kamtam kibri bom dan kepisah kimla jadi nong sarkar la menlet nomor ba kesuka ai kepisah ka reimbursement rei beduk masuk te ke negeri sekali benda ke center kan dikini ni ki issue ki bagi keren komentangi keren ru ya u farmers nongrap ma bon ki dia 60% 55% ki deng deki nongrap kumno ban borok la ban ong pi bangin ngandalong MP ngan keren nam ta ka hok nongrap ndai kumno kata
What is the detail? Pila man kan ke mimpi. Ti kadang kalau jukran begini kadang ngingim dan kata ko minimum support price ngim dan ke jelas ni. Namar ka minimum support price ka beri arpo itu lagi crops ka bagi ki pasti sa cerithor. Katu ka apply ngi namar ngim grow ngim penmi kum tu ki crops ki jing thung. Ki jing thung jing ki dei kum ki pan ki so. Kini kim cover hapo ka MSP. Kini ki cover hapo ki bongi ong ki MIS market intervention scheme. Kabamut baladak dan usnem mo hiar pelat ka dojung piskot ne ka dojung so ma ka government state government kala ban thiet kini so ha ka dor khambha na ki nongrap kham ki nongrap ki numyap tan namar ki nelit cheu ki nyap ma la ka hiar ka dor ti kani ka MIS bunse na ka state jungi ber ki jela jong not is kimda implement han namar balai kalong kumni ya ka jinglut ka government ka lut ha ka thiet 90% ka wana sarkar kami 80% ka sarkar jela khap belade सरकार जला जंगी कमदन bisa. Ti UMP jungi un hamlet unong ulit cek agriculture ministry uang Peit. Kadi scheme kadan pilayarap ini 90% rekam biang. Namar ngi de jela ki ba duna ka resources. Sumha pen increase ka to 100%. La long le ong MIS kadi belong 100% not eastern state. Lane at least 95%. Par ngatrai lar kadi hadu 95% ka wan pisana ka sarkar kami ngatrai state government kan kloy ben implement kini. So lada UMP lada pikendu UMP ma kinong ngap lada ki keren kini ong ki specific issue ka issue pila ban keren kabang ila ban yo mat ya kata kajing montoy tu penting keren kini issue ba he iba ma stonat kalau emotional ni ya tap kti nyele entah re kamuan pat kan ka solution katur ki dei ban keren re nolor kataru ki kini ki banga kroh ni ki bal la banonra eka jimuntoy lada kamde immediate nre kamde in the long run ru nre ma apo allies nem lada trei bahu MP jingi ngila ngin sang ni ngin yo khambun ka fan rusa desi un intervene ka negrim sla ban expand un intervene ba ka community college jingi hawa ijer kan yo funding ka bat bahanam taki building nam taki staff tikini kidigi aka ba ngangas ngo let's say mentas post matric scholarship mentaki ST ma ko penian sarkar kami hang tu ngat thai si bna phi san spa san pho yagi badai non hostelers kaduna baka amo tel sing have fight tak magin fight ban release ka scholarship on time lada UMP jungi la ban lek all the issues ngim non kam manya ong kamdai all issues ka belong emotional ta orang bala aja yap ka ben kidai ki issues ki belong emotional ki dan ki issues ki ba lada ngile ngi trei napo lada ngila ban networking lada ngila ban ora ba case lada ka post matric scholarship ka double time ta san spa ka nyarap si syai ki ra jingi namar balai hapo ka NEP ini ki balai ka fees kan kam he namar ki papers ki la kambon kan kamla kan la ban cover lada village science ka fees kam he kan kam ti ngahi support hat simen tang ong ba kini di ki ba ngang expect ya u neka MP ki bajab bakin ra kan ki issues ki bahe ki best ki bedai ban keren ngam don ni even ki issues ki ni ki balong day to day life ki ba impact nga ba pi ki khon ki ti jingi persa jingi ma ki ni ki dan as important as the big issues ki ba phiju keren malak pon na rensa